Ka District Magistrate East Khasi Hills kong RM Kurba kalapan mi ya ka hukum balakhang persya ban Bret bat pentu ya ki Jaboh jaban ha Shilynter ka Surokbah National Highway 40 nadu kalat KHEDC shadu ka jingking yam. Ha ka jing maham ka District Magistrate kalapan pau ba ka jing Bret pathar ya ki Jaboh bat khendo ka wanra jing ma ya ka koi ka khia ki ba bat ya ka mariang. Haga hukum balapan mi kerkum ke kendon Shispa Andri Pulai ka an Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita Hajar Pulai ka kom kurba kalau ong ba amsha ya kinu ki breu ni kenhun ban Bret iki Jaboh ki plastik ni kendo ha Shilynter ka Surokbah nadu garikana maulai yam lani ban pentu iki Jaboh syakiwa ba marjan. Ka hukum ka maham ba kinu ki papan ken ya ki kendon an kin ngat bat sya penshitom ha ka kendon arspa arpulai jang ka BNS bat ki we ki kendon an.